manifesto jong ka UDP kita bangingin review ya ke MOU kebiasaan border kita ya ta pek pa manifesto jong ka UDP di tang ba kita ki dapat pau kita haki press media ubah proses su kadambi headline ba ta ba ladawan ka UDP ka bon ngin review ya ke MOU ma ke NPP pat nang ba pertun lang ba kontrat ki ong ba kani ka MOU ka di ka ba hatam lagi ba hatam baro tiga jingkeli ka lang haba pietre lang mata review na film review ka MOU haka manifesto jong ka UDP na thu pi but haka manifesto jong ka HSPDP kita ba lada kiwan maki ya ka board ken review ya ka reservation policy ken NPP pat ka hapor banging ngelit dawa ban pen kala ya ka reservation policy ken tre tiga jingkeli kalong gani ka sarkar mata kan review ne kam review ya ka MOU ya ka reservation policy Pita ide idak jingkeli ibu jingke dei tangila ban bu jingkeli wat ya ka BJP home minister dong pi wan ha mekhlia baka mekhlia ka di ka most corrupted state ha ka India hi bar away makipat ki tho ha khamat lu jong ka manifesto jong ki ba ada ngiwan ni ka bon wan ra ta corruption free mekhlia how will you do that lada pipi ya terlibat kata kedhut kepala di rupa the most corrupted state haka India tinat ya kata pat ngin salap haka haki sengi haki benai ciban sawan kumbalong mentati ngimtip ke ga jinga penbet jong kinapo kila ban penbet ba NPP kala agree ban review ya ka MOU kata dadi balong kong mata kala bahapelan kila la se ban penbet ban ong ba NPP mta kala agree ban review ya reservation policy kala agree ban le ye kiwi mensuangi ngi dawa mo ni ong ba CBI ya tu ki scam tu boker ki klemle sarkar NPP klemle ya ta ken ka BJP ha khmadu la fin pet ki ong ba ni tang shuan na ka bor gen thung ya ke inquiry committee ka ba headed the judge of the Supreme Court ban conduct inquiry ka jingklim ta kalong whether that will be done thì haka jing sngo go jungi hot ngim la ban batai start than ya ke decision jong ka UDP jong ka PDF ngim la andre ka jing keli ke jongi ke long ba haka jing pet ke jongi philai don lupa kita ki jing e phajungut ke balai jangai ke kumno phina don lang haka jo hot ni sngo ba jin dale se ke la de bandon la ka jong andre ngim tip balai ki jit ban ru sang sarkar ken sa jubab maki ya ta andre na kaliang jong ka sengi kwa ban kan sai nah kalian jong hasen ni kwa ban kerjai ba watla pi larung bat ka penhun ka bala dan lupa ka kelas haki manifesto ku bang ai nuksa ka reservation policy ka MOU bat ki wi kala dan lupa ka kelas mo ka ba ka wi ka ong dak ka wi ka ong dak kala dan lupa ka kelas jong ki manifesto pedeng ka jong ka wat jong pedeng ka BJP bat ka NPP lo kala dan ka kelas tinggi nak kalian kaseng ngintip pila man penbet kumno ya itu ki manifesto nri pila penmi ya ki manifesto upai ba ula jit ipi da ko pensionorim ya itu ki manifesto but lada pim pen urlong itu manifesto nak kalian jong kaseng ya pelong jingki da besai pim review ya ki MOU jong ka bodo na pelong jingki pila kular ke ban review pim review ka reservation policy ni pelong jingki pila kular pim set up ya ketua inquiry committee kaban headed the judge juga Supreme Court ya ki scam borok ni pelong jing ki pim ai san lak ngut ka kam se ki samla ni pelong jing ki kam di su ka por ba pin bit man ka san snem bat ngin ngok man ka san snem kani ki di ka por ka ba pikular si sin san snem bat ngi borok san snem ngin thong ya pi ba pin urlong yi ta ji kular padu bestun ka tu ka por ka ya ka ba pi ngin pen bit man ka san snem kingom man kasem ngan thu pida usai kalkut kani di kapor ka ba phila kular ngin pentikna ba phin pen urlong hi tu ki kular phila kular ban set up ya ka battalion jong ki kan thei la ka jong ka phanong le battalion ni hap pen pentikna ba phin pen urlong phila kular ban nom pen lip light kan don ka jing don electric 24/7 ni haban budin ni ta sapit aman manifesto jong ka don phila kular ban ai surok ya barok isnong ki bom don surok ni haban bodin ta kiba pila kular
Pila kelar sipun gijing kelar ki manifesto jongki. Da pim sola ban wara ke ki mom ngin sapen senam ngi. Ngin combine ki manifesto jongki ke. Kan yo. Manifesto jongki di public document. Nanti kadau kumbaong ni kwa bakan sai. Kapor bang ya pedbit man kesan senam ngop man kesan senam kalakut kani di kapor ke ba pikular shua ban sedang kesan senam bat pihak ban pen urlong hapo san senam. Pikular ban ai jing rap pra hajar ki longying san spa tingka san hajar manusnem pi ya ki farmer pi hapan ulong kalau don ke parti ke bakular ke ba ya ki graduate ki bala pas ya ki graduate ki bom don kam and I stipend 6,000 si banai piap le ta na tadau kolong ba haba pila mon bandon ha ka government na try pi mon ru benekit ya ba ya kalong kor jong ka government na kaliang jong kaseng nilong insapan kan mau na kapor ya ke ba pila kular nang bagi manifesto ki jong pi mana kapor ngin le ra ki manifesto ki jong ki ngin ong syaki ba pide ban penbet ki ni manifesto tilada kimle ngin na kaliang jong kaseng ko mai ong mila long ready no blay kapor kam de shu ya ba pim kular da kamui ya kapor election ba pile da kawai ya din ta kam de shu kapor kam di shu kapor bena thok ejeler bena pendit sisin sansnem bat bagi ba ru no pem kata shu kam di kapor ni haban sim kit kli bakum kata ka ya la da kala don sam phosnem menta sam phosnem tam man swa ka jala ka don menta ka dibat kot kum kata kapor ni kentu ki ba bagi don kit kular jong ki kandidat ki bajok hagi konvensi jong ki ni tip ki kular ni kentu ba pi de bandai wat itu kular ni ngin budin tang ya ki state issue ya ke ba tak selansar baro andre kidon gitu ki local issue ya ke bagi kandidat ke kular laki cong iji kular ni tentu ya pi ba song bahalet pen kan mau ya ki ru man for mang la ya sngo ya ki jong ki mele ki kular yu ka lokal konstruksi jong akum dong song snong ki konstruksi ngan pen ngan budin kandidat ulak ban kular dak wei sawi konstruksi wei de kodar kitu ki bajok ngasong ban ong ba is high time ya ki politician ban long accountable ban long responsible kata di ka call ke jongi pihak long accountable pihak long responsible ya ke ek ba pi la kular haka por ka ba pi election but nak ada jong seng ya kitu ki manifesto ki jong ki ba kular yang sabut dir nak por pila kular ban wan ra ya ka ban drop no ya ka jing interview gi kam ke barit na beli kawan ra ya ka practice of corruption le ya ta pila kular ba man ke interview kam kan de in kamera interview pi apa le ya ta ki ba ki thep ba ki i ta te pila kular itaru na ta kadau na khliang jo seng nang ne sakman la dang ile kendu ya ka sarkar ki jing kam de shu ka demand ka ILP na thuopi bat ka jing penrung ya ka tin khasi he ke schedule bat ka jing penbet no yo putusan kam de shu ka demand jong ki jeng phalang ka de ka promise jong ki political party ke badan hal government ke jing kli kolong phinle nam le ta promise philakular ban ai ya ka propose ki orti ya ki bru ke jong ha border kam de shu ka jing dawa jong ki bru ha border ba ai security kam de shu ka jing kwa jong ki seng phalang ba phinbu place suppose ka de ka jing kular jong phi bru badan sarkar tan le ta philakular atau pin deu thalai ta ka kular uta di dak tingli ba ni kwa ban kali bat nang ne sikmat kum hesen min saya yat da kata kalenti ni tentu ki pa ba jong ka bru no trem ba phin don rangkat lang bat ni ban pen urlong bakani ka sarkar ka badan mentak ha bandi ka sarkar ka belong accountable syaki pa ba bat dia ki ki ba kular ki dei ban pen urlong lada kimla pen urlong kemut manu ba thok yo ba kata kadika jingkran kewangi kwa ban keren sai hak partai